hublay api baro ngade imarina kasinong trajo ngade na lightera bat ngapriang sngubhaya pi baro syakni ke channel jonga lightera roots mynta kasngi ngan pen iya pi yakibut jonga kumno ngapen krel payo neiïong bandub yo shet ya ke jyntah khasi neiïong jonga naman banget thait ban tylliat khyndiat man kapor bat banga bunkam ngajule ha kane kerukom tiena kabenta kani ngadon kami ke jing ya kani katre kabangi jubu man neiïongthah juru ya ka kat ban biang bat klempep gidon kam ya neiïong ngan kharwat ya kumba sausan chamot kat ban nyam ha katre ngan the tang khyndiat kat ba luwit da ka ba pynkhreh pa kumni ken nga shem ba ka pensuk bahaya nga laban shet jyntah neiïong hakano kapor banga kwah bat bam don por nuksa ban shet do jem do nud ushana kulai kadok ha do sniew pat kiwi kijat jyntah kabyang ba ka mixer ka klem sakut udang duna pleng pi bat umpat ni ngahaban karat biang sa sisien mynta te ngatrai ulaluit pa oh hoot kajing umru kala biang hi mynta pat ngan pendap no ha kini kitleo jong katre oh dang duna pleng sasau jaka tangba lei kat niru la biang hi la dap ban shet prasien ka jyntah neiïong kani ken kadai kabut jonga ngathep ban penkelatha ya ki ha ka freezer kenang bakinom sniew bat ladang kwah ban bunkam ngahap ban saya ki shi kenta hasua kata kenang ba undup jem na jyntah ya neiïongthah pitep ngala ban bo kumba arbnai hapoh ka freezer bat ngasai tang shikiu man kapor na mynta ka jyntah neiïong jonga mynta kasngi ngan persang shet jyntah dok kha neiïong no bat uri mapi pat piju shet jyntah kumno bat uri ngapat mynta kasngi ngan persang shet bat kani kadok ha kaba ka jingmat kaya seriem bat ukatli ne kabuar ngan shet ya kani kadok ha karukom shet jonga netip piru pia shet kum shet mangane se thu lemmo ki komen jong pi unie udai uto neiïong ubang ala seina ka freezer bat ubang ala dep kharwat pa ka mixer ngaju pendan kam de ya upiat urinsun kasla terpat usok merit bat hynrei ngayala dia banga bang ban sakte ngapendan kam ro ya kini kisok man kenim bangala penkelatha mynta la bnai bnai ti tangkat ni ke jing pynkhreh bat ngakermen ngaklem klet ay issue enda pia shet jyntah neiïong pija ai sok merit de ne kumno nga teng nga ai teng em bat neiïong piju ya tylliat em kumto ne psd pensau shuane nga em lada dei banga shet da neiïong ba em nga penrengat ya haduh ba undami katuk pnyang nang ta nga sa the bon sien kibriushan ni pitep nda ki shet dok ha kim ju od lengkot kumba od mangi shatu kiju ya biek teli kawei bet kumtu like no kato kat ni ki dok ha ki bahye ba shani ni laban yo tang kumuni uri bajerngam kitu ki balong rongyong ni purple Tadada, hadin khyndiat minit kadok hajonga kalai. Tangba kadang klik pelat pi ban ba mynta. Mynta bakala kam kriat ngan bam no bat kaja. Bat ngakermen ba kadok ha kanum sathan. Namar bang lashet baru sok menken basau.
Nanti ada ini umshit sebuah khyndiat. Kenang banum terkong palat gajah. Oh, bitip ngalap pynkhreh de yusok saw khle. Bat ngalak khle sat bah. Ngalak tengan pi ngakwah bam no. Anda ngabam dok hati ngabang bah ban bam da kakti. Pioi kalong dok met bah. Om dadan kisya berit-berit kumhakiwe ki dok ha. Sakawei pat kabut pynkhreh pau neiïong de kumno hapoh biler. Tangba ya uni ngasyuthin na dukan pi. Uni uday neiïong ubalas de pensau shua nang ta de kisah tylliat bat kumpnyang jong neiïong hi. Pioi kadang per kumpnyang de hajrong. Di mynta Khasi ngan persyang shet dok snyang neiïong no bat neiïong baladap tylliat lepa banget hit na dukan. Tangba ngam tip hadin baladap shet kajing mat kan longkum jo ne kan ya per. Kumba ju shet jyntah sebo ngalas de yu piat urun sun using bat hynrei. Oh pet kelas tem. Mynta pan ngan tep sa arshamat neiïong. Ngakermen kan numbun palat pimo. Hynrei te ngam tep kan kala jyntah ayu. Naman ba neiïong uday ubala i lepa. Bat balas de pensau ya u shua ban tylliat. Te ngim donkam ban shet ban rangat ya u bat ka Bat day na kata kadaw ngila ban tep direct ya kado mynta. Ngan king bah. Nang ta ngan tep mlu. Bat ay tang khyndiat. Kat ba kadang i hading. Ngan khle lepa no ya uni umuli jonga. Bat neiïong. Nga pendon kam ya uha kacaka lie na marang lalut lie bangawan ra na syatu. Bat ro ba neiïong uklen gum lie hi. Mynta kadok senang jonga kala i pi tarai. Oh pek kala kelarong jerngam. Kelas mabang bahade kata jyntah neiïong. Ngan bam no ud pi bat kajalie jamerdo bat umuli. Tangba dang dunano sa tangki jhur sdi pi. Ti ngan mat no ken tip kan bang ne em. Kabang pleng. Donbok mynta ngalatip buit. Ban shet dok snyang bat neiïong baladap tylliat lepa. Mat kabang bahade. Pia kwat tep kumno ki brio ki pendon kam yau neiïong baladap tylliat lepa. Ki pendon kam ya u habun rukom bat kawei na kita deida ka bakle bat ka ke bathiang. Hato pila ban mudur kadai ka kadai ka ngapi thalla day. Ngali ningkong ngal alengop ha namar syatu ngi pendon kam tang bat ki jing bam bathiang mlo em. Kat basyani pat ki khle lang bat ka ngap bathiang ban kelan ha ruti. Kumba ki ju kelan makhon pat jam ha ka ju kapor. Tang ba umni pat neiïong bakle bat ka ngap. Pitip umat kumno. Utap longkum kapinat bata bathiang te. Bat kan syong tang ha ka jing mlian pi. Ban bang bam yau neiïong bat ruti. Te tangkat tu syapang ki bujonga kumno nga pynkhreh pa bat pendon kam yau neiïong. Te bye bye. Saya syong baro mas ngau bawat klet ban subscribe ha ka channel jonga like their roots. Bye bye.